Don jengmut usir Joramos bantit ia kane ke klub kabadi ke klub barim jungu bat kut nok ke jingyal ti jong ke Al Nassr kum ke unbeaten tengah pedian sobai pi ki parlok share kane ke channel ladap suntunat wat klik ban subscribe like bat sahai ia ke video te hoi parlok kat kum ki ke bor laong ba usir Joramos ula don ke jengmut bantit ia ke klub kena jungu kata ke klub ke bau lele kai haki por ki bau dang kena kadai ke Sevilla namar laong ba usir Joramos ulas somit na IT ia ka jing trawa bantit ia ka te ke klub rengkat bat ke kenhun bei tengka ula pelong ia ka jing trawa ka bahe tam bantit ia ke klub dak ka bayalam hidalade ia ka project te perlok lada kane ka la shisha ban urlang atau usir Joramos unsoi hidalade yalade ban yele kai na ka banta ka Sevilla bat kisngi ki banwan kin long kisngi ki bakong sanbha namar baki try jong ke Sevilla kin rai kum no ban ai juba kalor kane ke jing trawa ka bakrau latho ka kai phon bat hoi prok kut no ka jingel ti jong ka Al Nassr kum kata ka unbeaten team hadin bakala yele ka hadu khat artli jingel ka haka Saudi Pro League daka bakala sya pelim haka Al Ali lang balai la arkul bat hoi perlok hakane ke jingil ka Cristiano Ronaldo uklam yo bat tep kul kumta dakane ke jing syarem ka Al Nassr kalane haka ju ka point haka ba la ban simpas no ka Al Hilal ye ka ban syong hakli du jong kami king point haka Saudi Pro League lada ka la ban job ia ka jingil ka jong ka persya ia ka damak la syai kami andre ki jingil ka kidang bon bat la ban kini ibyang ka Al Nassr namar ki jingil ka kidang bon bat ki jingil kini kidang ya syai namar baka Al Hilal lada ka la ban job ru kan tam tang si point ya ka Al Nassr